Shubor naga Snem jong Nongsan Hima. Ka Riatsamthiah Sports and Cultural Club kala Pynhap Perdano ya ka jingdap nyo pusan Snem jongka nadu balaseng ya ka haus Snem syaja kendai spasan po. Ya ka Platinum Jubilee laraki ha ka jingadan lang jong MLA kathan uba Adelbert Nongrum kum ukongsan uba Strong Pedar Kharjana UMDC kum usumbut kongsan ha ka jingadan lang ru jong rangba shnong uba M Kharkrang uba JA Lingdo bat kiwe haba ai jingkran kum ukongsan uba Adelbert uloong ba ka jingetli bat ka jingetip lem kawan ra ya ka jingjob da ka bakentu baki kemiki kapa kidei ban hikai bahaya lagi khon kiti khamtam ha kan ka juk shu uloong baha ka jingile kai ngidon ya ka benta ban haban ma ya ka rem bat ka job hinrei ngide ban long ki bashit rehem min sim jong ka jingile ha ka ni sni kut ka sports club kalapan ko buram yaki balano senyang bat kershan yaki ha ka jingya lenti ka jongki nangta lapan ko buram ru yaki nongkit kambarem jong ka club bat kumju ru yaki nongkit kamba menta la samru yaki khusnam shaki nong job ha ka marathon ha ki kunhon ba pher nadu ki barit hadu ki balarang ba na kaliang ki balarang ba du ki balawan banishim benta na kaliang ki shinrang lara ada uba M Kharkrang bat ki kenthai dai kong marbanyang kajing sam khusnam ya ki ba job ya ka table tennis ya khunkti chess bat ki we ki jingele kai ha ka ni ka sngi la palatru ya ka souvenir jong ka sports club da ukongsan uba Adelbert Nongrum Tilang bro. Bro. Runners up ide Eldora Kapia but Erika Swear. Tingin pa isa siya mixed doubles winner ide Dr. A. Pidarihun Warjuri but Austin juga mixed double ba Austin Eden Pasa but Rainer Jiwala. Under 15 girls, the winner is Fabisha Yaupnyao, and the second runners up one open to all men is Wilcom Takti lang. Laban pronounce second last name Wilcom Ladaidon. And the second runners up, Nuraju Nongrum. Wow. The winner, Rochelle Karbithai. Second runners up, Nevada Yaupnyao. Nabi Dalin Malngyang. Nabi, where are you? That's Nabi. And the youngest participant, boys, Hamar Bianchi Lanong, New Snem. Pamela Ayhun. Congrats. So, thank you to all the winners. Yang basnangin, guest of honor jeng Isri A Nongrum in Krendia, Bishop guest. Kajanmit kabakaman nam tajugi lang baro. Baka ni ka kelamat kalau ka bakerpang nam tajugi way piway. Warkham tam akum ginong song senong bayit jong kedor bar senong Riatsamthiah. Mata kelamat hakamat kajing sakilang jong pi baro in play ya kan ka souvenir buat kadonru kajing tho kamarsa chicken mau pateng la pateng. Togi je takti kamjam kan saya sian, pak. Takti lang bro.
Kiba lapanya ibe ya renti. Ya kani ka program. Nadu ka pasrang hadu kani ka klemat mata. Tungin thapti na ka banta joki bro almut. Kaba lapja bar ka blakenja labon teli kisnem. Mas ngoba kani ka kamram jungiru ngin ai jing thapti. Banai men siem na ka banta kani ka jing persang bar ka jing job ka jongki. Kamen siem ka sai. Namar kita men kiong habaki kelong kena kelek kai haplau ngidong kam maniet ya kedau ai kublai kerpang yai ba strong pila kharjana ibrei UMDC jong kamukhar pentor konstituensi bat bederu chairman jong ka KHDC Ibara don la kajong ka benta hakani kajing lekamen kabala kliap no ya kani ka celebration jong kajaya lenti nyopu santali kisnem ai kendo lang wadahi nga semru tolong ka baye bane kendo bon sing la si contact ta ka phone tolong kiki kabang ami i bakandai kata ka change kabang iong kabang ikimi nanti kaba ngi angnut dengan i bakadai ka change umdai change kamdai ka change CHANG dengan i bakadai change CHAIN marata kadau kadon ngejing pen kentu kamtam ki kimi ki pa nginum do mensim nginum kodlat namar kadai ka por jong ka juk ka jengkela hoy nilai keren di mobile phones layalap nadu rang bas nong nadu i MDC lapen ken mau kadai ngan haban ban biang ya kani ngi kemen baki khun kindon po kamera thia dong kile yu kile ki somkai kile kai bat kidon po kamera thia kanu kenta lai kenta sau kenta san kenta bat ka mobile phones kat baka jemur ciperkat ke jongki hoy kamet kadon na kamera kadon hayim dega jemur ciperkat jongki kelapoi syadu Amerika kadon ke jengma ladang imla bandon ban hikaya ki bagindon kata ke self control kamtam hani ka jong teknologi ka bagi imla ban kiar ngin haban pendong kam ya ka namar ka digi jeng dawa jong kapor ngaso halor ni benta ko munong mikmat ubadai ban yasaj om tang na kabenta kamet hapo yeng darbar thawan lenga nguru halai yeng halasem ngidong kam man yasaj mar kelyang ha ka ji man siem mar ngi i baka judge ben riu ke jongi lai i bakla nang hiar arsut ka panang ya kipor ka panang ya kapor ngi ba kanang yar arsut kadon ke jingma namar kadau ngasngo baklan da pendang kam ya ka nginumla ngila ban syai no syadin ndai ngasngo ban pen ken mau ku mangaong ki khon ki tila jomru la pide ban bat te mobile phone bat tambah shopping tia pide ban ken mau ban pen kentang ya ka bada ba PK man setiap ru pendang kam ban pen kentang ya ka kenang ba Pynhap pat ban kontrol yalah ka jong jingim namar ka ba iting kumba ngadabong ban ngi isaki baro bakajaj benri jungi kelahir arsut kabrang ya kipor kabrang ya kia kadon gajing ma kata ka bang iong menor bakaritep riu karitep lay karitep kur karitep kha kan sajano unity or knowledge and unity brings achievement knowledge and unity brings achievement without history has no root. Kita kijing sim benta, kita kijing yok husnam, larakam don kijing itu khana, kanum don uthid ba, ubala ban penskem ya kita kenong rim. History without unity, history without knowledge, unity
and achievement has no fruit. Tang kajing itu khana pat klem dadon kata kajing simbenta, klem dadon kata kajing teli, klem dadon kata kajing yo nam lani kajing yo khusnam kalong kabamdon pat yo so ngasutunat haupan ken mau khamtam kani ka program kaya dei benta kerpang baki khun samla ba iet kejongi ni khmelenti ni kermen ni angnot yaki khun samla bakin long kita ki nong muna bakin long kita ki atiar ki aset jong kani ka present generation badi ka future generation ka pateng menta badi ka pateng ka banangwan ngan pen ken mau ngamar bon sien ngamong teng bon sien ni kumpelong try yalo ka jong ka jingim ka gospel lemba Yohanes kanyo kanrio ka bong. Of course, we are of this world, but we never belong to this world. Hon ngidon hakne kaperthei henrei ngimdei pat jong kani kaperthei namart kadau kadon kecimpan mau bangidon kam bandon kita ka self control ka self confident but ka self sacrifice kanang bangila ban poi siya takathong ban yo ya kecingcong banwan ra ikaburom san kumba suthu ya history kabala penpau lamba president baga kerteng ban meningkong kadai senjuk seng samla Riatsamthiah haus Snem khat khandai spa sanpo kladon kajing penkala syakar Riatsamthiah Sports Club nadu Snem khat khandai spa khandai punyo hadu menta kawan ka kerteng kabang i baro Riatsamthiah Sports and Cultural Club nomor tekadau kithet ba kilong kibodong kam ban pen scam ya kata ka nonglim ha kajia lenti nganang pen ken mau ban ngasu tunat ku ban pen ken mau ho nyo pusan teligi Snem nilayat tungin pai dien ken lesing ila ban sugo bang lale sibun ndre lagi pai pat sakateng pat ni bang impat simala baneye if we turn back we sometimes feel that we have done a lot pasong nongrim habang yakran ka sports and cultural sports build discipline and teamwork while culture preserve identity and values kini gilong kiartli kibangimla yawan penyakhlat iwei nakawei pat ni sotu baga sports and game hoy ngidon yaga benta mungkin mat ika jingrem bare ika jingjob. There are times that we have to face as a winner or a loser, but enthusiasm should not lose. Kajing syurahem jo kaman sim, kajigile, kata ka fighting spirit, kamday banjano. Kublay sibon asay siyan kamtam ya Riatsamthiah Sports and Cultural Club. Kaba lalaban revive yang ya kanai ka club baringai scam bagadai ka kamram bar ka deiti ka jingkat clear ka jongi kum kinomi khamat nai ba strong MDC mangar ko memali
kumno binang la ban kentio khamtam yaki khon samla khamtam hai babun kisap kipong hagi jingle kai kadai namar gi i kadai ka jing shisha ka bangyapan kren balai kini ki jing sniu ki kharoi khamtam ka drugs hani ka chala ki jungi kamdai ka platform ya ka ban kren ngin kren tang skentien baka government of the day kamdon ka political will ban khang na badai ban khang la surung lai lan hani ka ri ka ba iet ki jungi ngin le yu hapdeng la ringi penbiang ki top kitang ki guli ki suloi lada ka jingkhang pat ka pli borok sisngi borok simet kirung ken sa ka jala ka jongi andre ka don ka jingma pat mangimi isu pat ya ka jingmi pat ki denjat jong ki jingmi ngi isu ngi ta ki denjat ba kirung hani ka jala ba ye ka jongi ni sotu manta kani ka por ka juk manta ngi khimi dan ti palat baka sorkar Meghalaya ringkat ke sorkar India kan pentrekam no kerki ya tak ILP ka badongkam kena bangila pan preserve ya tak culture ka bang ya keren lada ka culture lani kata ka tendrai jengim jenglong kum ki trairi trai muluk ka du no kayap no manopat ban penkermen na ka banta kalawai ngin kemen hakita ki kentin development karoi ke par ngidong company i ya karoi ke kio hani ke jala ke bi ke jom manai borom ya ki khuna haki sports and game ki events bo per ki activities bo per ka dei ke bodong kam wada ki jing puliru ki long ke bodong kam bar ke bakam dong kam kerki duaila mapi ka session galong hakmat do kabaka reservation policy kaban kata kerpang khamtam ki khon samla ki jongi hakabai dei om tang ka job kabadei khamtam ki academic duaila mapi bangan la ban play a very vital role hagani ka section kaban one marginum la asu ban compromise ya ki khon samla ba i ki jongi ngimla asu ban pen khimi ban pen kongo ya ki ban pen ngai ya ki hakta ka government job Anda kita kam meniang jong kijat ban long self reliance ban generate employment ban I employment lem yeki wei pat lem baki kam lem baki kita ki professional courses ke jong ki kadai kania ngasu sarong yapi ki bi ki bathon jong dorbar Riatsamthiah bar jong constituency borok wei piklem penkit ram ban ngasu kit ram dabram namar kajing IT kajong pi bangala persang hadu benta menumbu yak syuki yak khmat leban bu yak kajat penrio namar kata kalong kajing dongkam ban penek persa manginomla ban kemen ha kita kikentin karoi kepar ke development namang adangong ba our right has been snatched away what can we assure the security for the future generation. Lada kahok ke jongi ngisa kini no ngisa lutino ke ipat kahok kabangin ai na kabanta kalaway ki longdien ki pateng. Jing kemen kajing songu khamtam yo play nong thau nong bu ubla play ni kala khlenti khamtam e hapre ngajing ko kajing khia ngai kajing khublai snem thamai basuk bakmen nam ta jong pi wei kumju ki nong shong shnong nakani ka dorbar ki blasa no shiki wei pat ki jaka bo per jong constituency ngenum klet war ki tu ki blalet no ashwa jongi namar ni iet yak ta ki jetli ni khime lenti bat ni kermen ba kita blalet no ashwa jongi nakani ka dorbar shnong Riatsamthiah bar ki wei ki banta kenya sa kenya tho naga banta jongi ki barang em kenang ba ngin iet ya ka jing shisha ngin iet ya ka hok ngin iet ya ka nongrem ngin iet ya ka jing teli ngai jing khublai kerpang ru da baken mau iet khamtam ya ki founders jong kani ka club borba na ka banta kani ka constituency hi bro ko we
ngai skam lang ba jong I kum ka konstitusi ngilayo shibon ki jingmentoy habaro giliang ni don hang ne ki rurang ba ki bakentup ya I ba je lendo I pastor kharkrang kiwi kirang ba aro phlam da jer keteng iwe piwe bat kam tam me ni hamai ku buram ya urang ba snong jong phi urang ba snong jong phi ulap long sisa kum utau leaders ban set by examples kata kalong da kabaya sim benta dalade hi hakita ki activities ya ka ba phi bila pelong te kudos ya phi ba pipeni by example. Leaders always lead by example, not by words. Kakam kakran kamjam te phiru philale ya kata te ngidon bo kum kasnong banyo ya kita kinong yalam kinong sensar snong kiba yalam nakmat ngai kuble ya kilong kumiru kilong pa kikon samla kat ki bayadon ai hakani kasngi banyawan banya sakhi lang banya kle kemen lang ya kani kasngi kabakerpang jong kani ka sports club ki trophies ki certificate ki ba phi ya hakani ka jingdam new pusan Snem kum ki hap ki barit boro kani kan long ka history ya phi kan long ka jingsa kan mau ya phi hadian habut pateng la pateng ban ngaken tu ya phi ki hap ki barit haba phi ya kini ki certificate bapin bu bah namar hak wei kasngi kinlong mau koridor jong kata ka jingsa akan mau hakani ka history ha po kasnong jompi nilayos ngau no president jong kani ka club ba Jonathan ibala ya ka history lengkat ha ka badai bat ka jingya lenti ki jing trekam ki achievements jong kani ka sports club shisha lang ba ki jingye ki babon lahaban ya lenti bat la sotu ba kani ka sports club kala jano sipor na ki daw bomtep lesi ringis ngokman banginyo ya kita ki samlarang ba menta hakane ka jingdam nyupsan Snem bat penkhim pat ya ka sa shisien ka jing kublai ka bakarpang ya phi bat ngangai skam lengba kani ka jingelam jampi baro ka kanhun nongkit kam jong kani ka samoy trekam ka bamenta kin la shisha ban pani ya ki kam nangni shakmat bat ngangai skam kani ka jingdam nyau pusan Snem ka dai tang ka jingstang ban penkhim bat ya kata ka klub ka balaja sipor namong ka bayap kam semlayap hari ka suja sipor bat menta la penthmai la revive yang ka lengba kini ki nong kit kam ki ba shitram hakani ka dong jongpi tengi skam ba ka jingya lenti ni tipshai hero ba ka jingya lenti kam dai ka bas ya phi ki nong kit kam bat mai menta Pynhap banya lengba ki jingya ki babon renganong to long ki ba yaisha na kamta ka jingbit jingbyang jong ki khon samla ha kani ka dong jong phi kumbanga juong kat sa bangalen kani ka program ka ba niyo si sien si Snem hadong bad hasnong kalong thikum katu ka umpolio ka bangin say ya kita ki hebret ya ka sap ka ba ki kidan ngam tip kat no na phi ba phi tip badan nong shat batbit hadu kat do ngam tip na hadu kat no na preng jong phi kin tip badan nong ruai kum ki hap ki barit kum to ngam tharai ba mangi barok ngin tip lu ba pleng kidan kum kini kita kisap ki badan ha ka dong jongi han reda ka bangi pelong ya kani ki even ngioi mentai ya kata ka sap ka ba kerpang jongki ngamong tang bagidan ka sap nre kita don sisa kata ka jing tibet jongki kasa stang ban penjanai ya kata kasap ke baki kidan tegum juru kini ki even skila ban sei lese ya kata ki klor kari hak wei kasngi meneng anang wan ya ka wei ka jingelang jong kiseng samla hang te po lang gading ngakwa bangan share lang hang ne bat phi bahai te idong ibaret
lala ban say mentaya iwe I hybrid kentai ibalai inong ilakai football bat mentai idang up ya ka result na ka Indian Football Association by insyajit kum kata ka way ka players jong kari India ha ka under 14 kalong ka jing sarong bat ngan yathu ya phi itai hybrid imdei bapaw hapo polo imdei bapaw hangno harai tang ha ka madan ka badan lese san phoput la ar pusan phot ha kata ka madan ila ila practice ila penjanai yeladi bat na kata ka madan menta ila long iwe iklor hari India bat mga mapingin sa hakikot kubor lada donbok mai insyajit haka under 14 papi pelong kum ki khon samla jong kani ka sports club balese hakawai kasi uei bantep manu ban poi perkhat banakan ni ka dong bat ka snong jompi on mi kita ki klor hakari bi jongi klampat kumbangong mene kadai ka umpolio bangin say ki sap kani kadai ka first stage ya ki hap ki barat ban say kita ki sap ki pong ke ba ki kidan bat kan longro ka jing penslor nang ni syakmat ho kadai ka por ka bangiem ha kani ka jok menta kadai sisa ka ngiem ha kata ka perthai ka bangyong challenging ha ka jok ka por changing and challenging ngiem menta ngisutu ki hap ki barat ka jingele joki hakani ka juk ka pementa hakayat ka yang shenu ki datang da ka jingele sudah haka jingim jongki balle se de na kani ka jingele na kani ka challenging ka bangingi mat na kani ka changing society ka bangingi mat menta ka pelong ya pi ka sports clubs ban bo da ka take a slogan banong say no to drugs and yes to life but say no to drugs lai dau dak ubasaw but ka dak ka basaw ka penpaw ya ka dak ka pama hakapor ka bangingi dang samlangim jukam yo iya ka teka kentin ka banong say no to drugs hare ka kentin ka bangi jui na ka por sa ka por hakino gijing lang lani hakino benta ka banong say no to alcohol or say no to cigarettes ngem jui say no to drugs balai kanika kentin say no to drugs kami menda alcohol lani say no to tobacco namar ngiem ha kata ka juk jong ka jingla bat kata ka jingla kalong a very challenging ya ki hep ki barit jongi